Laispa sapua. Laispa sapua. Ukpa badukon baduman sem bakoid amen kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad gajing e jong blay lambat gajing selok jong men sem bakoid kindan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ro jar halade marway ko han men kopara to ken ngin kmeit yala ka jong kajing em ya baro kajing mut kajing perkhat ki ktien ki kam ki bang lale menen kasngi pada kisngi ki beladap hagane kasngi kabalang jungi karake ya kasngi buram jongu Maximilian Mary Colby ngitip ba udai uleng do jong kabalang Catholic but ukloi banyap ukloi ban ayala ka jong ka jing em na ka banta ka jing e ka jing u yaw jisu kerpang e ba udan ka jing isnei ba udan ka jing e ba udan ka jing tiblam na ka banta jong ki wei hagane ka sngi une ru khoj bangi rakhe buram u Maximilian Kolbe u khot yang abade phiru ko hanmen ko para bangi dei banlong kita ki bro ki bakloi ban pha yala ka jong ka jing em namar ba ngi e ki wei namar bangidan ka jing snutho ya kasitam kasipa jong ki wei den mata kadau hakane ka sngi khamtame hakane khlemat to ke ngin kli yala de hato shisha mangang adan em ka jing e ki wei hato ngakloi na em badan kata ka jing snutho hata hato ngakloi na em badan ka jing rap nak benta ka jong ki haba kidan kam ya ka jing rap ka jonga yola se bonsen ko hanmen ko para ngi mutlop ban le yakine ngi kelon bonsen ladangi kwaro hanrei ngi kelon ngi khlamla ban le yakane ke e ka ba utrai la khot ngi ban le bandan kata ka jingkloi ban yarap ikwei bandan kata ka jing snutho yakiwei bandan kata ka mensem ban phai la ka jong ka jing em na ka banta ka jing e ka jong ukres dei mata ka dau ha kane ka khlemat haswa bangin terwa ya kane kamas ka bakhoj ke jungi bangi wan rai ke jing duai ke jungi khmadu jisu bangin rai ke jing terwa ke jungi khmad jungu to ken ngin pan map no trai ai bo trai un map no ya baro ki pop ki sang ki bangi lale ai bo trai un weng no un pan khoj no ya baro kita ki jing mong ba ki pop ki wan ra ha ka jing em ka jungi daga jing snu se ela ke jong ki lat kilet ko hanmen ko para ngin phai so jisu ban ngin pan map na ka banta ke jing duna breu ke jingi dak ba ngia duai lang rengkat nga phla hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang ala le pop shibune da ke jing perkar da ki ktin da ki kam da ke jing lek let da ke jing le pala jonga da ke jing le pala jonga da ke jing le pala bakra we jonga nama kata kamari kabaya sa kathe sati ya ke angel unta jonga blejungi ublei badan bor baro unis na yangi madalama pigi pop jungi unyalaming sha ka jing em bam chukut amen Try and rock go play
duai sachisin giwan ra khamad ujisu ya gejing don kam jungi bara ya gejing angnot jungi bara khaj bat kerpange ya ke kam ke bangi dai banle manta kesngi ai bautrai un krasyan yangi un yarab ingi ban pendap hok ya ke ba ngi dai banle berkum jur ngi wan rak madutrai na ke banta ki bapang besutam ki badok ki bekerdo kam tame ki badan kam ke jing isnei ke jing ej ke jong trai ban ngi duwairu na ke banta ka jing tumo babha jong ka ying gasam jong Irina Mary Palier bat Nerius Wanyang Kobley me bapandap yaw lingdo badu martir u Maximilian Kolbe bakhoj da ka jing ej barham ya kamaria theisoti palapun klempop tan rai bada ka jing shirham ya kimensim bad ka jing ej ya law para marjan tos ngau sane ban ai ba da ka jing asat lem jong u ngin la ban trei tang e na ka banta ka buram jong me da ka ba shakri ya ki para breu bad ban yasriem dur yaw kon jong me wat hadu ka jing yap daw trai jing yu Jesu Christ kon jong me ubayem bad basan sha rengkat bad me ha ka jing long ka we jong omen simba khoj ublei jinom la jinom amen Kajing pule na ka kitab u Ezekiel no athulupa. Utrai la perta kiskor jonga da kasur ka bajam ong. Tuan hajan phi kinong pen saja ya kanong ba. Bat uwe pa uwe unra bala ka atiar penjot ha kakti jong u. Te hakmi lawan hinrungut kirang ba na ka kherdop ka ba haneng ka ba phai sapang satay. Uwe pa uwe ubar la ka atiar penyap ha kakti padengkat batki ladon uwe ubreu ubariam da ka jan linen ulaking bat uklong sia ha halasengkai te kila yarung bat kila yayeng hajan keduan renong te kaburam jong ublei ke Israel kala lekiu na ka kerubim ha kiba la syong sya ka tingkong jong ka ying bat utrai ulakot yau tau breu ubariam da kalinen ubaladon yau klong sia ha kesingka jong u bat trai la ong ho u khilet keleng kanong ba keleng ka Jerusalem batubu ya kadak ha ka selangmat jongki breu ki ba ut ngose bat ki bayam namar ki kam kensya baro balale haka bat ha kita ki we pat kirang ba ngalayos ngau ba wong tuyat keleng kanong ba hadin jong u batu penyap ka khmat jong phi kamdei ban pelai bat phim dei ban isnei tu penyap na phang ya ki tenmen bat ki samla sendrang bat ki samla kan thai ya ki khna bat ya ki kan thai hendrei wat kta ya unu ubadon dakadak bat tusdang nang ne na ka jaka kantang junga kumta kilas dang bat ki temen kisan ki bayayeng hang ta khmat kayeng te utrai ong haki tu pentingit ya kayeng bat tu pendap ya ki phalau da ka ba la sya penyap khilai no kumta ki ale bat ki la penyap hapo kanong ba te kaburam utrai kalami na ka tingkong jong kayeng bat kalayeng halor kerubim te ka kerubim ki la piar yak ela thamnyang bat ki la kiu na ka khandau bat ki ale no na khmat jonga lem bat ki seleng tem hajan jongki bat kilaya yang ha ka jingkhang jongka khrdap ka basha mingi jongka ying utrai bat kaburam jong ublei ki Israel kaladon halor jongki kini kilong kitu ki jingthau ba im ki ba ngayo I ki badon hapo ublei ke Israel harut kawa kebar bat ngalatip ba kilong ki kerubim uwe pa uwe uladon sau tali ki dur khmat sau tali ki thamnyang wat
apok thamnyang jongki kadon ki kaba srim ya kikti briu bat ya kajing srim jong kadur khmat jong kipan kidai kiju kito kidur khmat kibaya kadur jong ki ngalayo I harur kawa keban ki laya lej bej chakmat uwei pa uwei kaktin utrai Semua yang boleh. Sam sepakat lai nombor pras Pak Andrew. Pras Pak Andrew. pensuk ke pertai halade klem kenshu aki ya kijing le palat jongki. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi ka jing pule na ga gospel ba khoj kat kumo Matius ka buram hame kutrai hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran lada u hanmen upara jongpi u le bomdai yapi to le ban sneng yu Henry to le jar tang para mapi lada u shashkor yapi pila panbha yala u hanmen upara Henry lada umtre ban sngap yapi to yalam wei ne arngot kibreu lembat pi bakumta kat yakaba pikren en krishan da kasabut jong ki ar ne laingut kisakhi Henry lada umtre ban sngap yaki
te yatu ya ka kambaro ha ka balang badlada tre ban sngap wat ya ka balang ru ton long happy kumu gentle bad unonglum khajna shisha ngong happy kat ya ka ba phite ha ka prathei la te ru habneng kat ya ka ba philalau ha ka prathei la lau ru habneng sakane ru ngong happy lada ar ngut na phi ya hab jingmut lang ha ka prathei na ka banta kanu ka ba phi pan te anai yaki dok pa junga uba habneng na ba kat haba ar ne laingut ki adon lang ha ka kerteng junga nga don rengkat batki ka gospel try ka jingiro me ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi leng ba gospel u Jisu u krenshai yang badiapi bamangi we pai we ngidon ka deity ngidon ka kamram ban yarab yakiwe ngidon kata ka deity ban kershan yakiwe ngidon kata ka kamram ban pen i ne ban yalam yakiwe sha kalanti ke babha ngidon ka kamram ru kumcu ban penbej ladang yoi ba ki hanmen ki para ki jungi lane ki bangi thu ngi thau ki yat ha kalanti ke babakla kanai kade ka junghi kai jung Jisu leng ba ka gospel ke bamanta ka sngi bad kanai kade ka we ke banta ka bamanga ma phi ngi shim khia ha ka jung em ka jungi ka bamanga ma phi ngi kloi ban le habang yui ya ka jing bakla ka jing ki wei habang yui ka jing duna ka jing ki wei habang yui ba ki wei ki yai light na ka lanti ka ba maki ki dei ban yai light kham ta me ki ba em ha ka pop ha ka sang ngi kloi ban le shaki han rei ngi le shaki ngi persang ban pen i ngi persang ban sneng ban krau yaki ngi don da ka wei pat ka jing mot ka ban kong yo le se bang ngi kwa ban that rong yaki ngi kwa ban pen i bamaki ki bakla bamaki ki yaj ha kalanti ka lanti ka bomde ka wei ka banta ka bangi kloi ban le ya kani na marba ngi kwa ban pen i la de bangalong ubreu bapura ngalong ubreu babha de na mata kadau ngakloi ban i ya la ka jong ka kam ban le chaki kanai ka dei ka jingduna ka junga ka jungphi kanai ka dei ka bau Jisu kwa bamangi ngin le ha kanai korkom u Jisu ong ba phi dei ban le pidon ka kamram ban le ya kani henry om dei ban le kumne den mata kadau Jisu ayangi lai jait ne lai banta kumno ke ngi dei ban le ha bang yu i ba ki we ki duna ha ba ki we ki bakla la ne ha ba ki we ki yai lai na kalanti ke botrai kwa e ki ban yai ka bading kong u Jisu ong ha ba pi kum kita ki jait briu ha ba pi omat ba kilong ya pir kumju pi dei ban le neng kong e marwe dak ba jar jar ngim dei ban pen pau prathei baune uya im bakla baune uim hakapop baune ule bakla yanga han rei dak ba jar jar ngi dei ban le yakane marwe khod yu marwe ne le yikandu yu marwe ha ka jaka ba ki we kim yo i haba manga ma phi ngi le chaki we ha kane korkom klempep uto breu undon ka jing snutu kato ka breu kandon ka jing sutu bat ki la ban pediang ya ka e ka ba manga ngapen i ya ka e ka ba nga sneng ya ka e ka ba nga persang ban pensaya ki ya ka jing bakla ka jing ki ya ka jing duna ka jing ki klempep ha bang ile da ka jing i ha bang ile da ka ne ka jing jar jar om dei bang i kwa ban khat rong ya ki om dei bangi kwa ban pen i ke jing bakla ke jungki om dei bangi kwa ban pen pau ya ladi bangi long kita ki breu ki babha klempep kito ki breu ki ba ngilej ban seneng ban krau kin ngap pat kin pen bej ya la ka jong ke jing em kanai ka dei ke banta ke ban kong ka bau Jisu u kwa yang ngap pat ye phi bangin le lej jar jar marwei om dei ban pen pau prathei om dei ban pen bana prathei om dei ban pen i ba shisha une uduna lane ula em ha gajing em ka pop kabar pat
lada uto ne ka to ka breu kim sham ngap la ne kim pediang ya ka ka ba phi la pan u jisu ong ya ba de phi khot ya ki para breu kham ta me ya ki ba phi ya jan ya ka ba phi itu ni ha ban jet ki breu ki ba kumno ban le rengkat ban nga ban sneng ban kraw om dei ki breu ki ba uto breu umitho yo la se om dei ki breu ki ba uto breu la ne ka to ka breu kim das ngot tanat yo la se han reng ni dei ban khot ki breu ki ba em ka jung em ka ba bha ki breu ka ta ki belong ki ba loi loi ha ka jung em ka jung ki ba ya be ya la ka jung em kom ki to ki breu ni dei ban le ar ne lai ngot ngi dei ban lek ha ki to ki breu kan ne ka dei ka jing hikai ka bar ka bo jisu ukwa yang abat ya phi ban le ka balai pat u jisu ong lada ki to ki breu kem syam ngap ya ka to ka ba phi le ka ban ta ka bar ka ba ma phi persang ban khot ya u ha ba phi la khot ar ne lai ngot le ka balai ka ba jisu ong pa de ya thu ya ka balang jeng phi ya ka balang lanai ki imlang kasalang kamdei kumpamanga mapingi le habang i ba kiwe ki aj baklangi le kumno ngile yatu hak urung basnong bat hakinong trei balang barakhot bat ngile pen priang keleng perthai habang i ba ukhon jungi ha kapares uyaj sakma ngimdei ban le yatu habaro ki longying ngidon sans paying ngimdei ban le tu baro sans paying amdei kata ka bau jisu uling do lanai kinong yalam balang kireng ba balang ngi dei ban lej saki kum kinong yalam kabangi dei ban lej ban sneng ban kraw yoto om dei bangi pen bana prathei habaro kapares une nekane kalong kanong pop une wilayat bakla une wilai ka balang om dei hakane korkom ka bu jisu ong uang ho yetu ha ka balang om dei habaro khat hanrei kinong pech kinong khmi kinong yalam ya ka balang kiba ngi dei ban yetu ban maki kidei ban lech cha kine ki jaj breu kiba don hakata ka jing em baduna haka jing em ba haba ki lai lai na ka balang ne na ka jing em ka ba kane ka ba u jisu u khot aware yang aba dei pi bangin le ko han men ko para kan mau habangile ya kine ki lai tli ka ban kong bangile pan bej marwei la ne ar na lai ngot bat habangile kum ka balang ngi de ban kan mau habangile sneng habangile kraw yaki wei nengkong na shabe ngide ban kan mau bamangiru ngide ban em kata gajing em ka baba khnang ba lang ba gajing em ka junga lang ba kata example ka junga noksa baba ka banga em ngala ban sneng badun i ya kata un peniang yanga ya ka ka banga kren ya ka banga pen i ka bahar pat rengkat kata ka sneng ka kraw ka bangile chau ngide ban bu hakma jungu ya ka jing duai ngidai ban bu ya ka jing tmu ke jungi ngidai ban bu ya ka ne ka bangile how try leng ba ke jing duai ki jungi la dang ngile ta ka jing nang sta jing nang ka jing start brew ka jing champagne ke jungi kum ki brew da le kam long ka bajap bat ki to ki brew kim champagne ya ka banta ka ban ka de ka jing duai ka bangile ngidai ban le rangkat ka bangai pat kan mau da ka jing i dak jing ik habang ilet ya kren habang ilet sneng lek kraw ngi pen i kum kito gi baru ngi dei ban lek dak jing ik om dei bang ilet dak jing khlau ka jingi om dei bang ilet kum ong mahaban kong meni bang i kwa ban pen i bayala de ngi long ki babha melong basneu om dei hakata korkom om dei bang i kwa ban pen le ranyi u hanrei dak jing ik ngi dei ban lek sa kito gi baru kane ka bau jisu u khot aware nga badi pi ban le ha kane ka sngi bat om dei tang ha kane ka sngi han ko han men ko para bat baro ki sngi jong ka jing em jingi kum ke kristan den mata ka daw ha kane ka sngi token in kerpat yo try token in pan ka bor no try bangila ban bud hok ban le hok ya ka e ka bau try la kren ne la hikai ngi lengba kane ka gospel ka bamanta ka sngi jarja duai na ka banta kane ka jing tmu babha ka junga ka jung phi an yoro yaw Jesus Christ amen
ngin yang ngin pla la ka jong ka jingej ngangej au lei pa dan bor baro nong tau ka nem ka kendau barau Jesus Christ kon pamare jungu trai jungi ya balapon kaman sem khoj ya balakana kamariate soti ya shala bain hapo pian pius pilatus asana pnayu layap alatebu layar skebiyap ha kasngi kebalai lami pat kebiyap ulaki usabneng usong sekaman ublay pa badan bor baro manfaat manusia kebiyap ngangai daw man sem bakhoj ha kabalang katolik bakhoj ha kaching salok rekhoj ha kaching ma bikipop ha kaching mi pat kado ban ha kaching embom chukot amen Lai spa prapue. Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong phi kan long ba pdang hona khma do bleu pa badan bor baro Utrai yang jiknya lagi jompi nak ta jing ro bat boram akerteng kecungu ka jing ma ko ngi bat balang ko jungu baro ko we ngi wan ra khma jong me ya ge jing terwa jong ngi ko trai da ka bakar pat red bangin yo jing hi kai na kanuksa jong u Maximilian Kolbe ba khoj ba ngin terwa yala ka jing im hame dau Chris utrai jungi amen utrai don rengkat bat phi token tiu yala ki donot ni ketiu ki shau tong ngai utrai blai jungi kaso hok bat kadai da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukot namar la ai nam yame haba ya ro ya kiru khoi chong me bat ka jing sha shitom chong ki ka pan pau ya ka jing phala ka bor chong me ha ka jing isne chong me ai ka jing shirham ya ka jing ngai chong ki me ai jing klein ya ka jing ya sha chong ki but me ai jing job ya ka jing ya le chong ki lengba utrai jungi u Jesu Christ namar kata baro ke jentau ki ba habneng bat ki ba ha ka khendeu ki ruai ka jing ruai batamai ha ka jing ya ro ya me bat mangi rengkat bat baro ki kan hon jong ki angel ngi pertajam bat ngi pen bena klem sange Sana Shadro
kaburom jong me Ruayo sana syadrong Ruayo sana klemkur Ruayo sana yuble juron Dasha melong bukoj kotrai ketame jong gajing kuj baro. Namar katang ikerpat yame topan kuj pan kentang ya kine gajing terwa jongi. Dak bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pnyang ya gajing syashutom ula shim yokpu Dakabangu yame ula kedia u badul ai hala kesenran u ong. Toshim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Hagajukurkom enda lalayabam ula shim yakukuri bat kabangu biang yame ulai hala kesenran uong to shim bat todi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai bat bom jukut ya keba enpenmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta gajung map ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ei Yatasin bangi bang yudeu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya ba kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk po jong kajing em bat ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi babet ban yang khma jung me bat ban sakri ya me dag bas ngret ngi karpat ya me bangi ke bayo banta hakamat bat kasnam okres ngi long kiba lapani tali ka wei daumen sim bakoj Token mau ko try ya kabalang jung me kabla priang hasatala ka pertei bato penjana ya ka ha ka jing ej rengkat bad Francis ukpa ba ko jingi uwal bad marwen bishop jingi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo Token mau lemru ya ki henman ki para sunrang bad kentei ki baliathia da ka bakerman ya ka jing me pat bad ya baro ki balakhlad no ha ka jingi snei jung me to penyang ya ki sha ka jing shai ka khmat jung me To isnei yang ibaro ngikerpat yame barengkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublei u Joseph bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sngo baha yame pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jong imbom jukut bat bengini ro bat pendon borom yame daw kon jong me u Jesus Christ Dau lembatu badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gejing long ka we jong men sim bakhoj barok ka borom gejing ro junom la junom amen Kumblah hukum yang ngi dau nong penem bat kumblah hikai ngi dakitin blei ngi not banong kok pa jungi ba habneng ka long ka bakhoj kerteng jong me Kanwan kahima jume kalong kamon jume ha kendeu kumba habneng to ayingi menca ke jumbam jungi ke bahala kasni batamab yangi karangkang jungi kumbang rogi mabi ke balas new yangi padwat yalam yangi sha ke jung penshoy hanrei de panlai yangi na ke bas new
to pen la jingi ngi karpat ko trai na ke jing snu ba ro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya ke sngi jingi knang ba da ke jing rap ke jing isne jo me ngin lai barabor na ga pop bangin yo jing da na ke jing janjar ba ro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kermen ba koj bat ke jing wan pat jong nong penem jingi u Jesu Christ Nama kesome dalam terima, kesome kapor kaporam, sinam la sinam. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk jengang ai api wat pe yaki pop jongi hanro yaki jingit jong ka balang jong me bat ha ka jingsbun jong me to ai ha ka yaki jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi bat basan shar junam la junam ka jingsuk utrai kanon barabor rengkat bat pi Rengkat bat piru. tong ini utrai ka dak ka jingsuk iwei highway pat jing suk bat pi Rukun lang roh ulay, begit kipo pertes, tusyaw seneyayi. Rukun lang roh ulay, begit kipo pertes, tusyaw seneyayi. Rukun lang roh ulay, begit kipo pertes, tuai jinsuk yangi. Hakmi kun long bro jong blai hakmi bukit na iki pop jong ka perthai suk yang ik bal shakhot sha kan ek jing khawai jong u kun lang bro ro kana na shong sa man ru no po ka yin ke chunga kan rei chong ka ti min sin chunga kan patya i ka mat bat kas nam kris kan ri bat ki nam ngi cha ka chung yam bom chukut amen
Dongin ya duai. Ngi kerpat kotorai, ba enda lapsa yangi da kamet bat kasnam jong ukun jong me, en penrhem yangi da kading jong kajing ej, kaba u Maximilian bakut ulayop diang na kane kamit kawai, dau Chris utorai jongi, utorai don rengkat bat pi, ublay badan borbaro unkurku ya pi, ukpa badokon, badaman sem bakut, amen. Tolisuk. I bersyukur uterai da kajing I jong pi marken liang. Yesus ngamu ya ulay. Sans pak lai. Kaburam hawpa berkuno mensim bukut, bang long ba menengkong jumta barabor nama amen. Enyero yutra Yesus Kristus nama amen.